Kinohika School SSA hapok kalama jangka All Meghalaya SSA School Teachers Association East Khasi Hills Unit menta kasih kilatut caka yeng dak General Post Office Kabadan Hajan Joko Office jang Deputy Commissioner Shillong ban phana dak shiti cha menteri rang baka jala ukonar kisangma ban penketma yu baka sarkar kade ban siuno ya ketulop balai banai barangsa habakran hinang thokot khobora kani kasngi Presiden Keseng Bak WR Khar Kangor Ulayathu Bagani ka jingle jong sarkar kalakta omtangi kinohi kai shimet Henry yakiyeng kasam jongki baro nakaliang jongi nakamasasa district unit mga como president jongka East Khasi Hills district unit ringkat bat di president jongka Mauri Kning block unit nangta kinohi kai na ki unit ki baper ki don kini ki don lang bat nga bat ki don lang sethi sepo ru ki badang tap ya kanika letter campaign kum bangila launch menen keski daga central body hi te mentang la sedang ya ka bangin niat bet ya kanika letter campaign kat kum ka program yakhi ga jongi halor ga jing long kuman jong ka sarkar Meghalaya ga jongi hi ya ga jing Islam ga jongka ya ki tulop ya ka hok ka bangi dei hok ya ka bangin yo te menta kumala along la day ru ka festive season henry mangi kum ginohi kai SSA ngimdon ya ka bangin ong ba ngidon mo hakata ka aka ba ngilna ya ka bangin celebrate namar ngi habban long yala di kiba one by kum ni kiba hab don be ya kata ka jiya ki hakmat jonga sarkar ka ba long le kulut ya ki jingdawa ki jongi des kani ka letter campaign ka jongi kalong bait bangin omsyo tang ya kabangin kintu henday kal along ru kasur ya kaba ni penskau syaka ni ka sarkar ba ka de ban skap ni ba ka de ban penle jingmot ya kaba kin le no ka badan kam yangi kum kino kai SSA namar ka jing ka bangi kundu kamlong syo tang yangi shimat henday wat ya ka yeng ka sem ka jongi ru ngilama ki babon ki jing ki jingale hala ka jonga yeng ka sembat ha ka jinga dei ka jongi para brieru ka along katahi ka bawanra ka jing bom hun ha ka jinga dei ka jongi long ka bom ka bangimla mo ban ong yala de bangila ban long comparable bat kiwai na mariangi la long ba shusha isra tingi kirpat lingba kan ni ka letter campaign ya ka sarkar hi bakan kami bakan pek ya jongi bat bakan le no mardon ya ka ban pelat ya ka hok ka jongi ka bangi dei hok banyo ka tulak ka basa kat kum ka installment ka long sa upna August September at October iwe na kitukhat jakani kaseng ikong wanda shisha soalang ilaong ba ims ngoi hab jingmot barkani ka jingle jong kani ka sarkar okay wan huni ka ban chimbanta ya kani ka letter campaign ka bangin pha so honorable chief minister jungi Konrad Kisangma ba education minister ba Lakman Ramboy ban pensngo halor ka jingdan kam ka jongi halor kini ki shithi ki bangi thwa bat kata kalong ban pelat no ek tulap jongi kelasa bun banai kelasa kumbalai banai kadaw jong ka jingshim jongi ya kani ka sinjam ni sngo ba kum ka association ngila ya pensngo na ka por mo ka jingdawa ka jongi ban pelat no kani ka tulap rengi I ka jingle menteri jong ka sarkar ba kani ka por ni shim kan ta kani ka sinjam bangin wan ban puas ya kan shi namang isungku akum gini di pole si la milet ki hangte has ke tret na tribun nginum ya kendu ya ki mo kala dai ka pore ki bakin shim shuti ka festive season dengi kum kinai kai ni haban wan ban yang lain hang ni ha po post office ban puas ya kini ki shi